Hak janmi jeng kakit kendai dari April arjar penriau ke Jaka kabudan samla babat kum Secretary General jeng ke Green Tech Foundation retailing do ubasong syatngan kum ke jing peteng jeng ke jingeki bandawa pha pendam no ya ke MOU halor ke daulen nong lumpong deng lawan mi Kawei ke long kemi ke badai ke doktor ke bela ya ke kam nak sorkar cela kum kedak ban a jing kersan a men CM ya ke GTF. Hak caka a jingkren a men CM ya ke GTF kan he ke doktor ke baitu kerteng kum ke doktor si majau kelakren ban pensngo ya ke ke badan ya ke jingsngo dak ke bakala ong bah ke caka bak sorkar kan pai khmat sakata ke hotel hak jing sisa ke jingdon kam ke bakirki yu pai ba ke dei ke koi ke khia kata ban te ki caka sumar ki bala ban a jing sekri ke piang tam yu pai ba Bangala iya ka kam sorkar ki pun ki pat ba kita ki tho yang ki tip ka jing free ki sitam ka jonga haka offer haka PC jong ka sorkar ki tip ka jing free sitam rei haba kita ki badan haka bor ki yang mino min wan ra ki brio la jong ke jing do ka ba krai ki pat ba kita bara bangala seng Mynta kala long shisha ka jing ka kui ki pat ba rei pi small tho man seng ka kam dei ka besok ki pat ba ngam la ba dai ki ka free treatment na mangangan hap siu ki nong free ngangan hap siu Gigi bay dong ay na dong siya dong. Mereka mga dong na kasorka nga so tu ka jing tray ka jonga ka lalong ka jing ka kuy pat ba. Mereka habang apet iki tay giba don na kabor. Kim don iki jing perkat ya noy nuro. Kaya ka ba ki perkat ka long bet nga hapen hon yu ni ubriu jonga. Haka tu ka por ngan mi pat ba mo kum dengan kren mo iki ka jing sisa. Kaya ka ba ki lele nga. Mereka ngong iya ngan snap blay haka tu ka por nga la don hapen ka jing sodiaw. Ngan snap tambakan sa poy ka por ka bangaru ngan yeng. Ban kren di ka jing sisa. Baka sorkar ka jungi ka di ka sorkar ka bampit ya ka jing mentoy jupat ba. Ka berkat bitang bakan mentoy la di siya. Ban go yui kum niya Mynta. Ka jing mut jo ka jing kaplan ka jung ki bantay ka ni hot. Lesi ki tumu. Bakin don ki ban yok kam. Na ki jet ban riyo ka jungi. Henry la kini ki badon kam tang. Ki badon kam tang ki badi ki basic needs jungi beriyo. Ka kot ka kya ka badon kam. Ya ka ta nyim yok free treatment. Nila dang yok ni Shillong tang ben yok tang kanam. Nure ban ong hi kata ka jing sumar ka bajanay ngem yo ki ong bet bangem biang dang menen dang wan Kawei ka briu ka basakot utor niya ngong ko kong balay pi wan hang ni balay pi met tanga PC ki ong doktor tang ka dawai ban pinyap dok ngem don tiki pa ni siya civil ban ya balay siya civil ngilakot nang ni kanikin ka de ke ka bang wan ni da ka mensim ka bas kya da datang ya ka kot ka kya ngem la ban pen biang tikale yu te ta ka spa kali yu ta ka hotel kali yu kata la ka kot ka khya ngem don ngaju ong bun sien baka kot ka khya ka di badan kam na ka benta jungi ki la ngem kot kum nung ni to ha hotel kum nung ni ya pen kam ki wei la ngem don ha pen ka bet ka kot ka khya no ya ka taru ngem le ubaduk ba pli unong rep u haban let kan thi no we doktor shwe doktor private bam biang ki dawai bam biang ki injection ki drip ki hakti na bar kini ki baro ka banga kuwa baka sorkar kan yu ya ke jing ka bangakum ka doktor ka baju don menchua ka kam sorka mentang la troy ka kam private la mangi ki batroy ki private ni la ban penbiang balete kini ki dok ki government hospital ni la ban penbiang ki babon ki ngin hap thiet na shabar ki babon ka drep ngin hap thiet na shabar ki na dong shidong ki ngin hap thiet wat ki dawai do ngin hap thiet na bar kini ken ke de jing ka bangong ep ka bangaru kum ka doktor ka bay tray si kithan no kandong ngayo ke jing chuki babon ngayon ka jing juki babon kam tam kita ki baduk ki bajenjar talarang ngin chu snap ngin chu shong na yin ko Mynta ba nga pet ngongi ki briu ki aduna ba ki let Mynta shini ka jaka ngong nga balik kim perkhat si na ka benta kari kan ni kan kta na ka benta jong baro kan kta ya ki imlang kasalang kan kta ya ka kom im jogi kon samla haba nga pet yu ki kana ki badan ha pibi ki bashakem ka kta ya nga kum ka kon samla ka kta ya nga kum ka kon samla kan no ki jing pang ki ban mi hakam met ke jong ki jing pang ki ba kinom la shu ki ba kinom la shu ban yo e kata ka jing suma ki ba kinom la shu ban yo e kata ka kyo noi Mynta la pin mi kum ki ngayo iling ba ki khot ko bon ki ong ba kan ni ka de ke ka ba ka ni ka Jylla ka jongi ka paunam ha ka be dei ba kata ka jing kemet kini ki mudur ba kata ka jing kem ki khatsi kum chatan rat kum chi thai lat smith ka de kum ju ngong e pm kam dei la rangi ong ba ka de kum ju kan bahaban khot dikit dikit nong kem khatsi bad employee ki hotel lagi spa ngin khot dikit dikit ang babriu ngin khot dikit dikit men briu ngai ki ki kwa dikit men briu nikit kwa dikit kon samla kit kwa dikit kon samla ki ban style ki ban ta ki ban pin
Kani hatu kaman rai ke jingjot. Udan away unang yalam ubang kani kadai kata kabakari ka jongi kapau. Hatu kapau mo hakata kaliang. Kapau hakaliang kinong kem haba laro gadon ka jing kensieng kini ngalayui kiba jam da kata kajing kem ka jongki kiba shuta da wai katu kam dei ka jo kum katu ka baki plan maki ban employee ki kanon samla ban let ki tu hotel ki spa hang tu katu kanang pentaroy ya kajing sniu nganut banong kumta ngala let lut chiki jaka baro ngala poi ka Thailand kanusien ngala let ka US kanusien ngala yo I kajing sniu ngalayo ke jing sniu ka ba mi hakom gitu ki jaka tala da kajo kan ja hangi kom ba ja sha Thailand kom ba ja sha US ke ban jati ke ka ban ja ni hakata ka por gin se yot snow yi ki kme ba kin linyar ki pa ki linyar ki khuk ki kme ki linyar kim tem sho ki kon jo ki ran chanu kare kan ni ka bangong ngala da mangi ki bladon ke jing nang je start ni don hakabor ngem yo I ye ke jing sniu ka man sami na kani tingam tip ke isu ni klen kare kan ni ken ka bangong wan hakani ka por da ka men sim ka basokya da ka men sim ka basokya nga wanang ni bangangit ngalong ru ka shakri ka jong blay ka ba yang banelap ka tin ka jong blay na makatang nget ba ka jing dwai jong ki ba bon ka jing dwai jong ki ba jajar ka jing sha jingit jong ki babon nganget kani kan wan rai ka jubang kan wan rai ka jubang ho chi sen pet kalong ka ba e ban pen kalai ka to nut mau jong kini ndoi ngam ong ye phi kam dei ka bamla la rangi long ki berenti ban shakri ban duai shirham kanom long ka bamla hakakti jong tei badan bor ula ban pen klam ye ki tai klemat ibatang de ki minute tang de ki second namaga tanga nget bau blay jungi ona hangi ka jingjo kali tang kapor ka bangin yai up banganget ka bangi dang yai up ya kapor kay ka badon kami ngi bangin le kalong bangin pendam ha ka jingdwai bangada kwa e ru ba ka jing sha jingit ha ka Kawei ka sngi ngin wan ha ka ka jaka bangin ya shim benta lem ha ka jing sha jingit bakanum dei tang yu wei arngut ngai baro ngi dawan la dangim la baro sisi ngi dawan ha ka jaka banya sha jingit banya dwai shirham na magari tang kani kabau blay wang yo kenjau ba komuni onom lati ban radding khong ye gajing sniu kadai tang da gajing dwai ba gajing sha jing it na magatang adon ye gajing kermen ka batang mau ubala ban pelat ingi na kom kani ka banga snow kalong kom kan nem sniu ka ban up ingi kadai tang kini ki kentien ki banga kwa ngawan ha kadai ga jaka ban ai kini ki kentien na mga don ha ye nga sopia ngat bahanga don nga krani ka juj ka ju ngat san ei palat iki tu ki kon samla baliti kin habya lingbay kani galinti baliti kita ki badan hakabor kimla mo ban sngow yaki kimla mo ban yo I ya ka jing sniu kabala ban wan rung hakani kabi ke jungi kaiti kabal pelong yaki bekin long hadu katni rei tang Kawei ngatip baki don ki bo jing dom ki batrei hapo jongki ki ba khang yaki ki ba pen mala yaki khmat ke jongki ki ba pen dom ya ka jing mot ke japar khat ke jongki ki ba te ru wa yu thlit u jongki rengan ong ya pi ke nom la ban job hak mat jong tau blay obama ba pi ban mangangi shakli magatangi doni ke jing men ka bei tanga ke jing duai bat na Kawei ke sngi la sing nya Ryntih lang in wan bangin sim mental lang ha ke jing sha jingit na mangarung ka jingit nila ka jong kari ka jat ban riu ka janga ngalapoi ka leng saudong ka pertain rai na dong ya pi habang adon shanuru ngakan mau bet yala ka jong kari ngakan mau yala ka jong kari ngam kwa bakari ka jongi kalong kumne ka bakalong akwa bakari ka jongi kan kiu kumbaki kiu kiri Habatin pej bahagi kishap ka sharp plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus f Mynta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya